Kasyat ka temtenrai u Khasi, kadai ka Uwei na kibenta jong ka riti ka dustur, kaba nadu hendai kulong kuma. Kumjuru karyam tenrai, kibadon kamban penek pensa, pateng la pateng. Rangbah seneng sing Tariang, bam kuai hadwar Uwei. Udon ya kata ke jengmut, ban tengkai ya ki balabu umen barim, bat ujusu tenaru, ban peninam ya ki. Henrei ulah klat no nagani ke selap pertai, ban lek ya don rengkat, bat lau trai. Kata, haga artarik uyayong arajar arpo. Ta ipa ila klat nak nangi menta sisnem ringi sngu ba idang don hiang ni bat ngi namarba kajinglong jong i kalong kabangi i sisya bangi ni ken ban klet ban ong no ngi ken mau la ngi le seni satai ngi ken mau ki mat ti jong i ki kam ki ba ile ki kitien ki ba ikren no ipa jong i kat kom kajing ken mau jong a kalong ba ikam long longa se pe ki kom long jong ki we ki pa nda ipa jong i pa dai long ba jai jai i ba jam nuot but pat jukan mau si sin ban ong ba in kran ki kitien ki belong klam akor mo tan pendan kami ngi ban ong me la ni pha ingi khon im ju ong gom ta si sin ru kamat di pendan kami dak kitien ban ong pi Kumta ban im ka kerteng bat ban sa kanam jong uni Rangbah. Las ngodei ban penmi ya gani ka thop jinglum jingtip halor usenyang ubenhei ubau Rangbah SS Tariang ulano syaka imlang kasaklang ha kipor bau dangdon rengkat bat ki khon ki khti bat kayeng kasem. Ayang hiru kajing hikai kumno banginnya yarap ikiwei banginnya dan menu-menu ba kham dan gijing e kini tai ikloi ban ong yang kelek cata lek kumta batai yang ke bangi de ban le tinang ta pat de idan ba kata kajing long kata ka kajing sngo kit kle ba nam ta ka nika culture jengi Uba seneng sing Tariang udai ukhon jong ikong klo Tariang bat uba LO kaji bam kuai hadwar Uwei. Lakhaya u haga arp khandai tarik urempang khat khandai spa arpufra hashnong lightken so sora nong klaus aimship. Waslang komunitim itu Uwei na sport lightken so. Tanong to pun sa mairang tanong to po bali kimigihon wan ko lumoba. Sa itu itaw ta. Jadi itu itaw u golong ba u lu futunat pa nang tan ko sure Khasi. Tekapur ba nang pemi ni ka Phlim ji ip janai ka won kong do tang liwat yarap o ngakuloy wong tangatam de ngakuloy ya ban roman rai nong sya tigol di khundon ba ko ki gwin ko na ko ba te ki on di sya ka po yin jong i yun do no ba ma te yo thap ong to ka ya Phlim de kai te kom ta sya mo ru sya hi pembiang ki riem ki be ulak si sya. Jadi dia dah kalau dia biang kat rem kopek tu sa dan lu buat lu mo tampil apa harap kan mau ba sil bola bu itu tu ya sil dia saya tu tadi gue sung tenang kapau kum kristan kuat entar ni kosor kan dan
Hadien ka jing klat no jong uba LO kaji uba sneng sing tariang ula wan no shashilong na marba ikmi jong u itrei bat ki missionary hangni hasor shilong. Uba sneng es tariang ula yok kam haka printing press jong ukenyi jong uba JE tariang bam kwai hadwaru blay. Bat hadien kata ula yok no daka kam sorkar haka office jong deputy commissioner East Khasi Hills Shillong hadu baladai kapor shongthait naga kam. Uba sneng es tariang ulang ubrio uba shisur shidur bat uba jarjar bat ubam jupen le no ya kapor. Ulat hau shibun ki sur jing ruai bat ru ulat hau ki poetry bat ki jing yato kana lengkot ki ba ula penwandur sya ki Phlim lengba ka video ki ba nengkong hari Khasi. Kawai na kita ki video Phlim ka ba ula shna bat penmi ka day ka sngi haus nem kat kandai spa kandai pulai. Mai nado ke tigi por ba ke dang sedang ban penmi ia kini ki Phlim haki home video bengi pe lamba PCR IBCP ilalong le ase ngamla ban ong banengkong yo le ase dan diki wi pat ki belas lang kam shua dan rei ila dei hi Uwei na kitu ki bri ki bashim jing sutuna halor kanika pang syapang ki kam Phlim. Apa? Waalaikumsalam. Nak stay ah? Laban? Kan ya. Ni lah, play school. Masih sungai lah play school. Tu kata Meri yang ya fit ni nak stay kan? kan namun nyalek lah syai. Tu laya mun nyasano stay tu pun tu kaji yang laya dep. Tu ka kong ketur ngasmu kalau ada ban lain terino syawai. Nang tu ula ya syakmat ban penmi sa shibun ki wei pat ki video Phlim Khasi bat kawai na kita kadai arngut shitmen. Kapala peni pat ba ha biju cinema hall bat kapala yo jingyero shibun Ko kami lai kata jing tak serius. Ani kata kan ut jing roa ngaso kembalajat thai penban. Ilawan kami ni Nongsdang Nongkhan. Ilawan oi. Ti ho ila le shibun mo ki video lada ngasosi ban ong ba kidan ki video ngi khlam la shu ban preserve kum ka kentiu khansi ngi rungim tip shu kum ma wat da mangaru ngam tip kamud yu kata kentiu khansi mo kum nu ki le an ri pa to ka Phlim ipen I kum nu ki le ba kentiu khansi kita ki kom le jong ki por nda tinang tap de mo ba pi ong kata ka kadang tu ko ka Phlim ka ba ila yo ban pen iru hadu hapo sinema mo katu arngut stemmen imat ikwa ban katu ka jingle jong ila le bon si ni kani
haki por ba mensyuar por ba dang shlom lu mala video ilale imat ikwa ba ban bu nam ya kan ni kenawan pen I ta ka jinglong jengki bro arngut mo ka baki ai ni adu ka bakut mo ka jinglong ngakan mau I tho kum nam tu yong lifelong pair yong tinang ta pa de katu ka Phlim ru ka ba I ka ba haba ngapet yakini ki hadian mo di lakla nong I pe itu ka Phlim ngi I ta ka jinglong jengki ka ba ngi kilong din ngi de ban pe ba kum ki kimi ki pangi de ban don de kata ka jing ya su jing mut ka jing kershan iwe ka jing ya I kata ka jing I ka de ba kongsan mo di paling ba tu ka Phlim la da pila iyo ban pe ba pini I ta ka jinglong jengki ka ba itanat hadu kata ta Uba sneng sing Tariang udai Uwei na ki Nongsdang ya ka kenhon seng biria u Khasi lani ka bangitip lengkot kum ka sebok ilong iba biria namar ba I isai penrki ngi mo I ile komik komni kum tai ngi ar khit ni asu tanat ba banyo ar khi ba ipa janmi ning la de bamja lani shu teng shan bamja tinang ta pa de I hadin iya kendu no pa de kum iba kitbor iba mi isuk iba wan kar kerang ta kitu iba Carlos kum ta ter mo kia seng ya katu ka seng biria u Khasi te lingba ka turu ngasem hoi lingba ki biria jongki ki don sibun ki jing hikai ya kanika pateng jongi bementamo ki jing hikai ki babun ho ngi I komik ngi ki ngi bener ki ndai jing shala perkhat bha kadon ki jing hikai halende jong kitu ki ibaro kan Uba SS Tariang ula jumi khmat na ka jela haka International Trade Fair ha New Delhi haka ba pen inam ya ka riam bar ka shat tanrai u Khasi tinre ipa jongi pri long trang dik bani I kata ka syat Khasi di lai ishe thu engi yang ba habalat ngasilit mare wut bani pe kumnu ki syat ti po lai kan so mo she pelong ka syat tu di ishe le pe ti iternat hadu kata tai ta kariam Khasi ti persang ban yet yaki jing yaki kerteng jong ki digiriam Khasi nang tap de suki pa de kat ba inang yo bor la ni I kan show I pisa I persang ban thiet itu kiriam Khasi ngathai bar okhai ma phi tip ya kata I bu ikini kiriam Khasi bat I aiwa ki tiki babun ki brio ki ba julet hagan ka syat Khasi ru syat suk mansim ki wi ki jaka ki ba ki yeshim benta kemut ki juan shim na ipa ya kini ki riam syat idan lut bar okhai kitu ki riam syat Uba SS Tariang ula jam ya bon teli ki mau mer haka jing im jong u haka liang ka jing pen I bat pen sa nam ya ka riam ka shat tanrai haka rawai ka siau lani haka bashna bat pen mi ya ki Phlim Khasi rengkat ka jing kershan bat jing ai men sim jong I kurim jong u I kong WC giri lengdok maunai bam kwai hadwaru blai Tasen gabon tong breu takam kanya penhek tan kobra ni ba baru ki ya kini ki mesin ha balik sini ke long uno yo ka ya ke tu nak tung padat ini yang kalian bawa ni tadi gue lah jadi kami Katai kalaktif baki day ulang punya kalah mentang kalah siang sa tapi ni kadang ni muka kadang anjing kia katai raya yo ya halek mana oh am tutup tiba baki nak punya kalah sa ini dia keren nak terus pa mai mai ki igi baro baki dia pendok si sendan kadang pendok pinum isu ya di sini karena ngapen sup ngapen sang ngapen biang ipin hadong balai pinit tu kelar ya kata kakam gitu mah ai baki dienjat ki ba uni Rangbah ula I shadien kinang yaisa shirta rengkat ka jingker khu kordo na shalandet khnang baki khon ki siu kin beteng pateng la pateng
tenga ai ki jing ko play kit bok kit wian ya ki yin ka sem jong i bas neng jong ki kun ki ksiu jung i to ka jing ker ku ki la lek no show nong bu nong ta te ka jing ker ku jong ki kan the sei halor ke ki kun ki ksiu but ki le se la don ki kun miao don ki kun e bu ki la yoro ke jingker ku jong dong bu nang tha ke jingker ku long ba ki ni ki me e pe e kan hier lo kan ni ki yin ka sem